Ka program aji hikai bahnyos ni hakakam su bathanjan nakabenta ki kinthei balapelong daka PT Din Dayal Upadhyaya Community barka Skill Development Center DDUCC Wajer kelas dang na duk arfu pratrik nailar kalakutno haka sautrik nailur arjar san ka DDUCC ka barega jaka puli balakrshan daka nehu klala un pelong yakani ke program ke bajam daka jingwan ya shimbenta jing lai pesan ngut ki kinthei ki badai nakathan bana ki weipat ki benta ka rilum jaintia ha ka bakila yo ek jing kai ki bajanai lingba ka jingpen i ka batrekam ka balaya sam lang da ki brio ki blasha khan ha ka ni ka singi penkut ya ka program layron lang ka officer nakatnat karkhana ka sarkar jila kum ka kongsan u Dr. FR Sumer Principal IC DDUCC Professor H. Lamin, retired founder principal IC DDUCC, Andrew Sari, secretary ka Wajer na lor ki weipan. Ha ka jingkran ka kongsan kala penslor ki nunga shimbenta banyale persha e ki jing e da ka bayeng hala ki jongki ki jan bat ban pendan kami ki jing tibet ki bakila yo pediang lingba ka ni ka program ban kentiau ya ka kam ka jam bat ka yo ka kod hapo ka than. Kala ajing mut ru ban shim ki jing ma ba ki jing e na mar ka long badan kam ki jing hikai jong ka jing em bala yo jing hikai bat un pendan kam ki tiar ICT kum ka mobile bat internet ban yo ek jing tip ki baya day bat ban thaw ka jing sngotu ban yo ek jing kershan bala penjlan da ka jing kershan ka sarkar jila ba sarkar pedeng ling bagi skim ba pher ki weipat ki nongkren kila penkesan ya ka jingdon kam baka dor jong ka jingpen sapryang ya ka jingtip syapang ka jingpen bha ya ka jingtibit ha ka khayi pateng khamtam ha ka perthei menta ringkat baka jingdawa ba jingroy jong ka kamsu kamthan jan ka balakta e ki kolshor ha ka leng ka perthei What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Benda ini degree bat master degree. Benda mana jadi mandi di dalam sama ni hidup. Untuk pikir ukuran ni bah punya kerja hikai. Lane ku pentuit ya isap kita lan dia okey. Hande ini jing kenan yang dari college yang program ini program. Wah bala ni benda yang pi akwa ku pentuit ni ku aging hikai wa iwan wala pi ula na jing tip pada jing sampang. Pada iwan wala pi mana yang jing hikai man kenan ni iwan wala pi mani job. Ke ni bah akaman kata Dapat dijing kurai kami pun sen sekai ki sarkar. Untuk usuk iu yo ki sarkar handai da ko yo ikan ki jingkai. Ye usen ni ki ikra hala ki jong besak ni. Lagi ki wi man ye ku la ila ngam ye ngo. Tapi la te ye ni bentu. Lagi ki wi ye ki pemi ye ki fashion ye ki technology ye ki design wo per. Ki ye ki ila ki ye ki. Ye mai. Lalu ki imki ila mau imi kapa imki kata tu ka challenge ka ambition dengan jangan belai ko ku ibi ya kena short training ke api ko kerja dia api why bici you break your head your mind how to find out and to get things done by yourself for yourself nak benta ka yung persen ke api kata man ko jingker ku wa miat tu nei benta ma berbor iklami how to stand on our own feet. Lebih, depun bahagi poin kelama.
Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you.